Na gabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Anthony. Kublay phi baru kini kilonggi khubor bamta kasni. Kanu kabadai kanu kabalan yano ansngap yano onne menti halor kaliunyut hanong khali kapoi syakatmak tin jengkiru patba bakibor penyat sorkar. Ya ka jingsngap jingsngo patba kabala thmu ban pelong ha ka shnong nong hali ya ka jaka brand nyut ha ka ni ka shnong la ha ban pinsa nge no na ka jingkhang surok kinong shong shnong ki badan hapo ka sinjuk nong sinshar shnong par umkhen SNSPU ki bor shnong kanong hali ki la penkre penkrum la ka jaka share dara na kaliang kinong shong shnong kanong hali ki priang ya ka ni ka project jang ka sarkar. Da ka bakadaw bagani ka project kanong kalat kalinti banwanra ya ki babuan ki kampen roy ki bakum kathan kadang sa din. Ba na kaliang ki pajba nong kershan ki don la ki jong ki jing pensngo baga jing temu ka babha jong ka sorkar bat ki kampen roy. Henry haba phai shi ki sinjuk ki nong sinshar shnong par umkhen pat ki pen pau ya ka jing persha ka bajur ya ka ni ka project da ka bakdo ba ka ni ka project kan wanra ya ka jingta ka bajur ya ka wa umkhen ka balong ka wa ka bakini ki shnong ki shanya habaro ki liang ka wi ka kinhun ki nong shong shnong ki badan hapo ka sinjuk ki nong sinshar shnong par umkhen ki bakenthop ya ki khatsan tali ki dorbar ki la yeng dang step hasurok ka ban net shnong nong hali ban khang lenti ya ki officer ki tenat sarkar ban net sha shnong nong hali ban pelong ya ka jing sngap pat ba na ka benta ban bu ya ka jaka the nyut ha ka ni ka shnong kani ka jing pa khang nanti kelas dang nadu min step nyo baji hadu ka por janmien tat hadu baki bor district kila penda ban pinsa nge no ya ka jing sngap pat ba Henry tang ka tu ka ne por ka jing penda ban pinsa nge no ya ka jing sngap pat ba ladon ka thmak tin hapdeng ki nong hali bar ki sinjuk ki nong sinshar shnong par umkhen bar ka ne kami na ka jing bitar bala sha pinsa nge no ya ka jing sngap pat ba kani kathmak tien klami tang na ka benta ka tu kan hepor namar ka jingte la kamno ki bor pulit ki balawan shagane ka jaka ban pahara aba pinbana ki bor district kila ong bana kaliang ka office district administration kila wan na do prabaji min step ban net shaka shnong nong hali na ka benta ban penya ya ka jingsnga patba na ka benta ka waste management project ha kani ka shnong Henry kila syakhang no ha kani ka jaka wadana ka board district kila persyang ban pinsngo ba ka jingtmu jong ka jingyalangi kalong ban ailat ya ki ba kershan ban ki ba persya ban pinsngo la ki jingsngo khnang ban yo shim ya ka rai Henry kim sham la ailat ya kata banamar ka jingnong jingman kam ilong ban ya chakman ban kila panbor ban pinbechwa ya ka kinrum kinram ha ki shnong ki thau kumta na kalyang ki bor kila shimno ya ka rai ban pinsa nge no shipor ya kani ka jingsnga patba ala ya bor ban balay pa kadang habang ni kan siya ipala angap Ho ya ka ai ka ba mangi ngimpat don kata kacing ya bak. Subta ba yo surgar sinong bo ni surtu chumut shwa sinong hada hataw la chong Mangingi dai kinong hali. Bat para dong para thai Pos nong chungi. Hikwa ban ya wan pet mentakas ngi ya kan ni cing kendrum kendram chungi. Kadau ba dau kacing. Kadau ba dau sam kacing chungi mentang ya kenduk hapo nong hali. Perkhat kalong beriu man beriu haduk kador baru ngila syak bek no sapa ngila syak syak dor basu yangi kadau persyak marten tang na kadau bangi persyak marten kadaru lada uang yangi bangi long kinong persyak marten ngidas no sarang henry ke ba upen thak bria yangi ong bangi dai kinong persyak senang henry ya kam senang kam thangin cuba ban lulia ban muslia ya kam senang kam thau ke jong u kai ke ba ulara ngi da mencur henry ke ba persyak mangi kedahi tang ya ka marten lada ukhat yangi bangi dai kinong persyak marten ngis ngusarang bangi long kinong persyak marten ban penpau sya ka pertai tang baka bangi ngis ngau salia pat yangi ba ukhat yangi da kinong persyak senang dah hak duk kat ni yangi wat hok chungi ru penduk nak mentah kiki te ki hok punya penduk kiha tapi sa Pagkas yangi ula penduk mentah asyo dayak beriu ru usun yang kau yak beriu uman lumsuk yangi la kat no peu teli syuk ka mensim balalek hapok nong hali ndai yangi ya kata kemwan lumsuk tang kita bisa siap penduk
Kadang sedang kan ni. Ngintip ya ka balasay kumno kan cia tang datang bakan ni ka datang ka cing sedang la le hadu kan ni yangi. Bah ka turuk ngingi la persya. Balai ka awareness program ayu ka batang ban keli cing keli ru umlam. Kimla banju bab milai kali tu. Bambak insya bagi insya. Kiong lada pi keli cing keli one share office. Lada pi kwa bandero one share office, lada pi persya ru one share office. Ka awareness program ayu kata ka ba umlong tang ban keli cing keli. Tang bar haba lawan ka cing terwa deh. Lawan ka cing terwa hadian kawan ka awareness program. Te ka merha ka awareness em ngiyok ban yatai, ban ya keli cing keli. Katu ka kane ka cing wan cum kane ka project ka long ka bakumno. Balai hanado ka awareness akhang lupa ya ka hok cungi bangin keli cing keli. Te ka awareness program ayu ka bakum kata. Mana ba khang ban keli. Khang kitu hiken ki bawan ban wan ra awareness program sepo nong hali. Agni kisnong nong holiday katno Kaye. Lai sepatan. Kisan kadang long kador baru, kador bar ka bati beriu ti belai. Ya ka ba em lang, ya ka ba hooj lang. Cudan ka kenrum kenram, cudan ka ai ru, ka snong ka thau ka yaj baj, ka ya long kata ka dang internet ka im lang sa lang. Nado bawan ka ni ka maten ka mut ka prabet peluk haduk ka ni. Ka bentip nak kalin juga senang. Nga lade we u rang badong bat we u na u isi juk senang hakini ki kuat la diap la nrosnyam ngala syakri kumur badong hakawe kadong na ka wadan hapon nong hali. Dai ha mensyua kladan kecing terwa na kaling cungaro ngila isyong ya perkhat ya tirsani ba. Te kadurbar kila khambon kiba kwa ma ki kwa pisa pelat ki kem daya seni bahasyo dai kidan bat ki longying kiba kim sutenat ya kan kematian kiong em ya kematian ta lele ro em te nakaliang chung kini ki paiba nang susnang kiba sukwa persya kila ai da kesithi sodar kila kwa bani kran re em umlong bani kran te nakaliang chung ak murbadong nakaliang cunga kumway na isi cung senang ngapat ngasngo ba kini kibreu kiba persya wala ki daitang kendiat ro ngasngo ba kidan ni kahok haba kidan ni kahok nga kren ya komiti ba ngidai ban pediang kini kiba persya bakin ailat yala kacong kacing sngau congki ndri em umlong syo haba umlong syo nakaliang cunga ngasngo long empap ma ban kentat ya gini te nakaliang cunga ro ngala ngaklem mencur so ya ke isi juga senang bakane te dak dai galti ka ya ka bor la pim snap ya kine dai harta ka por jangar ki chuweng no mardor yang dak ka bor ki weng haduk menta wat tang ki cing IT kam nangaro kim kwa syo ki kot kisla cung kadang garang dan ulah haduk menta wat ki ban sim ya kitar cung kadang ki empat ya tala halor kata ngade beruncor dai nakaliang jong ki bor ki bahalor ki susngap ba Martin hane. Ya kata kabut juki ngamla absutho hakano ka rukom ban dibat ya kinong senang ngamtip ya kata ya kidan dak kumno ngamtip ya kata handai ngah kacing pet cunga ngai isai ba kimut ban lek dak kabor kan kidan kum kata kadan tang awai ka awareness kiwan awareness tang mahantaro ngi persyang ban keli ma ban wat isai kiong em pi ngap ban mentangin ai mengi kacing sai na tapi kuat cing sai sawan cha office Ubo ong kumno tu MLA. Dak cukup alhamdulillah. UMLA ong kumno yangi khele chwano sha yeng namar ba pidan tangkat ni ta kamut himla ai. Mo MLA ong mla li isu. Ta namar pidan tang khendian ta kamut himla. Ong kumta. Ula oni na mo MLA sene. Wan ban ya kendo yangi sepang kani ka cing persya cengi cuban. Tang bangi le sepok kami ceng rai pendau yangi kumta ong ba pidan tang khendiat te. Himla. Mo MLA udam haka sekaliang jong sarkar. Hintip ya kata udon sekano kaliang tang bahaba ai men semlam sengap lam ya kecing. Penang nai. Kibangil adap ai pat. KMLA kibade kap MDC ngil ai, MLA ngil ai, bat satai sya jentia bat sa riboy bat sene ngil adap ai ko pi ki ban request ki ban tuklar lem kene kam. Temrai hadum tang iklam yo song ai. Ndai bang iklam de pet ki record sang ngil adap ai. Kila dan lo record hangi bang adap ai. Taken ki record Pak filmnya tu kendak habde ni public hearing
iba kidan ki bai ko persya ta iro fi sung fi kum no sunong sa hang ko dong Lor kini kibri persya te kacing persya cuki kalang baki kimdon kata kacing ya smuthulang geng ket kum kador barsinang tingis ngau ba kabakong san himta ngi kum kador barsinang naduk ke basdang ben wan ra ikan ke projek hang ne ngila smutho ba kacing wan jong sarkar ban pan caka hang ne kanong ban sinai kata kacaka thenyut ha kini ki cuk start thamai ki ba menta ba ya kani ke mission ba wan ra hang ne baya kata ki coba cobain bon yo ban kerany ban shed baha ke bakado makin pelong sebo ya ketu ceka kenang makan nom kta seka mariang te kecing persya cu kini ki breu te ngimla bentip ha kono krukam ki persya namar ba bat ngi kum kenong sangsnong kum ka dor par sinong nong hali hang ne kim cu iran benta kim cu wan ya kaban ya keren ya kaneka baha kamet cung sinong la se ngamla ban yo i kita ki breu ki ba yang stai surok ki ba pakhang lenti kide ki breu banang no himla bentip di kata ni usngau badon ki ba ya tho ang badon ki banang kan ki sinang ro ki ba persya ki ba yang hang tai halenti ban khang ki breu ki ba breu tung sarkar banwan se ki ceka so kito dai tang ki breu ki ba om kwa shu ya kata ka imlang salang hapo ka sinong ka thau ban ya su thu chimot ki suya la ka chong kalenti ki suya la ka chong ka mon chong ki Andre hak basdang he hak por bawan ra ikan projek hane te kanom don su da kawai pat kecimut barok kila ya bet barok kila ya pediang kumbolong menta ngaru balai nganteng ya kabangan keren kan ke por mas ngau bak mdai bangi suthok ni sukor ni keren da kabasai kat kumbala nadu usnem arhacar prakat kendai ngila ya ikan ke kam balai yamir cumut ya tai seni pha halor cungkene te haduk kat kini kisngi ki ba menta dangwan kini ke public hearing tinggi semua halor kata kebentai kita kinung persya te imla banong kata kecing persya cuki hakunu kerukom ngak tahe ya hadu kan ka jitmu jong sukan projek semua banora ngerten ne hatu kan aji motoy ni am to kadan am kajing yakut kajing ya sai te nakalang katai ngi kum kador barsinong ngila don ya kata ka cing ya perkhat bangi sutho baladaka ka sarkar kamut banwan ra hane kat kum kata ke cuk start bakanom kta e kamariang kanum kta e ki wa mkhen kanum kta e kini ki marchan marpa namar ba kumto kumbang laong menne ka sarkar halor ke cingwan ra jongka kala penti kenaro yangi bangin ngin lebet kat kum kata ke cuk start ka bathamai menta ti halor kata ngi kum ka sinong ngidang artiten kila kular yangi bangin ban kin le yalam yangi sedu stage kuwa ban lepet nuksa hang the te andang ngila ya chang the tinggi siam bakalong ka babiang bat ka ba long ka ba kanom don ka cikta e kata ka mariang ken kanom kta e kilom kiwa amar ba hang to la le janai la le ba hang to habang ngi siam hang to bangi pet lagi chung ki khamat kitu ki coba ki balak kran ki balak shet hang to ong bakan lada cha bakan tu chakan riang ro la long sop e ban amar ngi i hang to te ya ka tu an pelong sobo te kumba pi ong baka e ke ching mentoy te ngi so ba kacing toy te nakalang chung kesinong kadon ka kendon ka bakala yete bat ka sarkar baki khon samla lene ki longkme ki longpa ki bala bantrei kin yetrei hang to kin yo kam hang to ben yetrei te angta kalong ka lat kalenti ya ka bakin yo kam yo jam ka wei ru ni sutho ba kacing don chung ni projek hang ne kalong ngi ban pencan ngi sak sarkar lang ba ki wei ki develop ka bangi le singela ban ring sekene kesinong chungi da kacing don chung ka cika thenyut hang ne kum yaki surak lenti sungken pi kum bakalong mata ka surak lenti sungken chungi kadang long kum ne kadang sneu pha le se ha ke chungwan chung sarkar nakaliang chungi ngiron ka taka kendon bak sarkar kadai ban pej ye kane ka wairu kadai ban pej yaki kadai ban penbiang yaki hospital ki caka sumar ki ba hangne hajan he khnang baka dadon mono ki ba sitom ki ba nya ban suk ya ka sinong ka thau kiran sibon ki project ki ba manga amdai banga bat sing tho ki ba kita sebut ki kendon ki ba kesinong ka don ka cingya ban agreement bat ka sarkar kata te lada kani projek asukar ka timbo menra adalah ada long mo te lada kami ya ada katut kuno le pi kum nong sumsong kum ka robor sunong te kat kum kata ka kendon ka bangil ete bat ka sarkar lada ca ba kamle kat kum kata ka kendon ka bangil ete te
da kawai kesur kador barsinong kalabu lupa kata ke kendon bangin persya si sendon kum kador barsinong nong hali bro kawai dan semua ban bu cak senyut ke serka kan no kilometer ka jengai na kawa mungkin ai kata te nga mendai ba la bhaban tat ka kilometer te ngamla tong ba kala kumta kala jengai kala kanom kata syu nomor ba kala le ata plan ka thamai ba kanom tu maso ba kanom dan ka cikta ai kata te tang manong ba ka cincingai kan no te mendai ba ngale theo ngale ju te ngamla ra banong kata